Ki para bangit bait nagabalang Presbyterian Mauro ki para bangit bait ki ba nakiway pat ki balang ki bala banir dan rengkat bat ngi ki para bangit bat ki parlok ki ba kami bat ki ba yo sngawi gani ga jiaseng link ba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro ai kublay pi baro aka kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bat unong penem jongi uji sukres ba dia pilang baro nadu I pastor nongkren kita menbesan ki dekat komiti balang ki long kemi ki long pa ki parlok samla ki hep ki barit kum ka balang Presbyterian Mauro ngi ai pi ya ga jing kublay Christmas o bleun ker kui pi iwei pi wei lembat ki long yeng ki long sem ki jong pi da ka jing kemen ka ba kraw habang irakhe ya ga jing wan long brio ka jong ukon jong blay baru blay ukon unong penim jongi uji sukres ngi ai ngu yu blay bengilayo ikijia seng naduk menin janmiet ke balayalam da kejia seng samla shiteng senya kejia seng duai menem step kejia seng shipo shiteng hakaba ngilayo khambon ki kena ki hep ki barit bat mentapat kene kejia seng mensngi benginyo ban syakri lang yu blay to blun kurkhui ngi da kejing darkat kejang u lingba kene kejia seng hakani kapor to ngi pendam kejing duai Blay buk pau jangi bahabening ngiai ngo yeme nakabenta kani kesngi kani kapor ka bame aingi bangila ban rakhi ka Christmas bangila ban kenmau ya ka jing kha ka jong ukon ujong ublay ubalong utrai bat unong penem jangi uji sukres ban ngiai ngo bangila ban na ka yeng ka bakentang khoi ka jong me ban mane ban syakri me ngi kerpat bame ni lama me kani ka jing seng ka jongi badi ki benta baro jong jing syakri ka jongi Bagin long ka bura me ka kerteng ka bakhoi ka jong me bat kin long ru ka jing kerkhu men simingi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong trai bat unong penem jongi uji sukres amen ngin ya syakri oblay da ka bangi arwai lang ka jing ruai ka ba saupo bat inong yalam jing ruai ilongi Mr. Bayar lang wardri khot committee balang I organize kala don ka jing penkala na ka program in long no I Mr. Phil Bonwell nong siet. Hadin kini ke jing ruai nga kerpa di iway pa di dekat komiti balang jong ka balang Mr. H. Pengrop ba in sngob haban yalamingi haga jing puli na kaktiin ka jong blay ba ka jing duai. Kapoy hapor si teng senya ka kubor ba sngob kemen hasun ki angel ki arwai da surbang tam ka beneng jing suk pertay jing baha ki brio ki risa barok lang kubor kortam haneng bariyo kahyar syaka pertay ka jingruai ka basaupo kapoy kapor shiteng senya kakubor pasko kmen hasun ki angel ki yarwai dasur vaktam kapeng jing sung pertay jing pam ibriu kiriu sabarolan kubol kortam haneng mari kahyar syaka pertay kasun hapeng jingtum kamin katam dajing pernai ki angel lagi kempiang Kihar nari jing shai haki lumba ki tempertay laku bol ki penso
Jing ai e nakaket uplay suben ribalarem ka jing korden jing tim ka pom la pen te kilabang ukon pen riu hala kom ushahater kisnem menta kamit kawan terjing pertahanan tuk mit shatai tus ngap yaka haling oshum Wat yang riba da jengken kya baban kiseng karulaken bapar sitom artet ulum haper teken tok mi Kiziba skopa da jing set ki wan her jenjar kuslai tumba menta ken ban ken jalun par kisngi jing song bala benam Hakikan membarem Rasen turnong yatu Lupa hangi mentaki boy Onda jing suk bertay sensyar Jing suk eden genai Na sao dong jing ya ro Gan say yu ji su twa ki twai Haswa he kabangin lai hoble ke jing duai ngin ya skor ki katuk ane ki kentien na ka tien ke jong blai ya ki bengela man sham na ka gospel ke jong u Lucas kalenong ka ba ar ka khot ka ba shipo bat khatwei ka kitab ke jong u Isaya kalenong ka ba khandai ka khot ka ba hanriu bat na ka gospel ke jong Yohanes kalenong ka ba lai ka khot ka ba khanriu Iktian ki baong kumdi. Enrai uta u angel ulaong haki. Worship tiang nabahak mi ngawalam hapi ya ka kubor babha ka jinkmen bakrao ka banlong haki brio baro nabahak ni ka sngi lakai ya pi ha ka snong udeben ya unong pendem ubalong ukres uba utrai. Namar hangi lakha ya ukon la a ya ukon hangi te ka jingsen shar kan long halor ka terpeng jong u bat an khat ya ka kerteng jong u uba phalla unong salla ublei bo kraw bor ukpa bom jukut usiem ka jingso naba ublei ula iet kata kata ya ka perthai ka ba ula aiti no ya la ukon bala kha marwei ba u ei ru ubanget ya u Unam Jotshu Henry Unyo kajing em bom jukun ublen kurku ya ketiang ke jong u ngenyelej ha kajing duai ko blai ubalong ukpa jongi ubah beneng ngi ai shami trai ya kajing u bat ke buram ling ba kajing et ba ka bakrao ka jong me trai bakom ki khun ki jong me ha kani ka sngi ka bakrao ka sngi ka bamenta ka balong ka sngi ka bakarpang Kabang ikan mau buram kan rahat bihin
ya ke jing pha ka jong me la ujong khun uba e ujong me sha ka sla per thai man wan long kum ubreu ha ka jing long do bar ka long ru ka sngi ka pen pau kan rat bi ya ke jing e ba ka ba krau ka jong me na ka banta jong ki khun ki jong me ki bala ma ya ke jing jot ka jing ram ki bala do ya ke jing kermen kan rat bi ba ka ni ka sngi ka long ka sngi kan rat bi ka ba ai hangi ya ke jing kermen ya ke jing pen em bai ke jing pen thamai bor ha ke jing em ga jongi na maru khon jong me u wan sa ke ni ka sna khan do na ka banta jongi ki bapam ban yo ya ke jing siu spa ban yo ya ke jing map ai ban yo ya ke jing pen em kan da bi ngi la pen kre ya ke ni ka sngi ha ki yeng ki sem ki jongi ha ki ni ki sngi ki por ki bala lej no da ka ta ka jing thmu ka bangin priang ya ke ni ka Christmas ha ki yeng ki sem ki jongi ha ki do nuot ki jongi bat kandat bi ya ka me mela ayu khun jong be ya rab yang hiru kandat bi bangin ay la ka jong ka donun ka men siem na ka benta ka buram ka jong be kandat bi ngi ngej ba ka perthai hi borok ka wai hakum ka ni ka sngi ka le ka men ka kan mau buram ya ka ni ka sngi ka jing wan nong breu ka jong khun jong me sa ka ni ka sna kan do ma ka le ka men ba ki kriu ngej ki jong be ha ka leng ki jaka ki kan mau buram ya ka ni ka sngi bangi dubai kan dal bi ke bamin isne bamin dalon lem don ka ya ke jingle ke men ke jong i trai kan nong ka ba ya dei kat kum kam mon ke jong be ki rempe yeng kristan ki ap khmi ya kata ka ya ke ni ke sngi ba an khayu khunlung jisu ha ki yeng ki sem ki jong ki an khayu khunlung jisu ha ki donut ki jong ki but ai ba ke ni ke jing thmu jong ki kan long ka ba ya dei kat kum kam mon ke jong be bengi la ban priang yu khunlung jisu ha ka jing em ke jong i shimet ha ki yeng ki sem ki jong i ho ya kum ka ni ka por kan dal be ki don na ki yeng ki jong ki khun ki jong be ki bare khi ka ni ka Christmas ha ka pang ka shitam ha ka jing thia ki jong ki ha po hospital ni hai ye ki ma ya ka ni ka Christmas da ka jing pang ka jing shitam ha ka met ka jong ki ma ngai ba ka ni ka Christmas kan long ka jing khia na ka banta jong ki ha ka jing long man siem ha ka jong long jing em ba ha ka jing long do ki don ru ki khun ki jong me ki ba priang ka ni ka Christmas ha ka ta ka jing do jing kermen ha ka jing em jong ki ha ba ki i ba ki e ke baro ki ba ki ma da ka jing jong ki long ki ba pendu jing kermen ki long ki ba penno man sie ba ngai kan da be ba ka ni ka Christmas kan long ka Christmas ka ban ai pa ka jing kermen na ka banta jong ki tribe bas si sen kan yo ka jing kermen ning ba o khun jong me u Jesus Christ ba ki don ru ki long ye kristan ki ba ma ya ka ni ka Christmas kan da be ha ki jing bom dan ka jing song suk jing song sain ha ka yeng jong ki ha ba ka jing suk kala du no na ka yeng jong ki ba ngai kan da be ba ling ba jong ni ka Christmas ba ka jing suk pa sa sien kan wan ha ka yeng jong ki khun ki jong me tra be ki nyo pa ya ka jing suk sa sien da ka jing ai ka jong be ba da ka bor ka jong be ba ngai ru kan da be ba ha ki ni ki por ki ba manta ka perthai ru ka don la ka jong ka jing rakhe ka jong ka be ki don shi bun ka be ki jing pen thambe ki ba ka perthai ka kwa ban pen thambe ba kwa ban khring no ye ki khun ki jong be ban ka jam no ya ke jong long men siem ki jong i kan dar be bangi flash me kan dar be bangi long ki breu ki batlot hakil yang baro ngi long ki breu ki baduna bangi long ki breu ki bom long ai bangi ngai kan dar be bagi bor ki jong boman ki long ki baklanya do kata hendrai kan dar be ya rap yang i bakani ka Christmas ka bangi priang ngin priang ha kata ka dor ka bala bandai bakum ka mon ka jong me kan dar be bagi bor jong ne per thai kanam la ban pen thame yang i hendrai bangi sngo thu kan dar be ya ke jing ko dor ka jong ka ya ke jing e ba ka ba khrao ka jong me tra ya ke jing pha ka jong me u khon jong me na ka banta ban plaj em yang i ki nong pot ba ai ba ka ni ka sngi ka nong ka sngi ka jing kermen ka nong ka sngi ka jing pen em yang i kan dar be ba ka ni ka Christmas ka na ban thau thamai ka jing em jong i nang ni sakmat ba ling ba jong ni ka poru kan dar be ni wan ban pu ti khamat jong me ha ni ka por ka ni ka jing sakri ka bang ya don na ha ni ka por kan dar be ka ban sakri ban ya ro ban penam burom ya ka kerteng ka jong me ngi dwai kan dar be ba ki e ke ba ro ibang inyo ban pendam ken long hapo ka jing alam ka jong me ba minda pediang kan dar be ki benta ki bangin pendam hapo jong ka por ka ba menta ba kham tam kan dar be na ka benta jong usakri jong me yo ba mala penon kam shi bo ne ha ki por ki ba la le no ba ha ki ka por ka ba menta rung i kermen skam kan dar be ba penon kam yu ha ki ka jaka ba ka khubor Christmas ka ba un phlangi ka ban ai preng jungi ka nong ka khubor ka ban ai hangi ya ka jing pan thamai bor ka ban ai hangi ka jing pan tengan ba ban ai hangi ya ka ta ka jing suk ka ba kan jam siam kan ra bi isne ya ka ba menda lon lem ran ka yang hi ling ba ka ni ka por ka jing sakri jungi ba ka por ka jing im jungi ka barang sa sngo kan ra ji jing karpan na ba ki ni baro ngi ngu ngi dam ngi pan ngi karpan ha ka kerteng ka jong utrai nong panim jungi Jesus Christ menta ba suri ki bam jukur ru amen.
Ngipen pa ko jing songo I Mr. H. Pengrop I balong dukot komiti balang I balay alamingi ke jing pulih na kaktian ke jong balay ba ke jing duai to balay unkur khuye pi ba de ke jing syakri ke jong pi ya ka kam ke jong o hagani ke porpat ngini osngau no ke jing ruai kerpang na ka kwaya jong ke jing seng samla jong ke balang ke jongi hadien kata ngin sayo ban lum no ke jing aingo bar hadien baladap ban lum ke jing aingo kerpat ye iwe ni kita men besan jongi temen besan AS Lingdo bain sengob haban sa penggentang ye gijing aingo ngi I kamduna mata singi temen besan dan ribon ki let program shiki jaka ki ba pher ki ba khampaji khamjangai den ringi aingo yu blai ba ki yo ban shakri o ba blai nang kurkhui ki ba de gijing shakri ke jomki
Noi duai. Ablei bok pa chi ba pning. Ni wan dai ngo ye me trabi ye ni ko por. Chen ko si mo khra bo kan tang trabi ye. Ni mo yo ban kio ko ye mo khoi ko chomi. Ham tam lo ko si che kan ra bo kum ki bangai. Ni yo bar khe che kan ra ni ko si. Ya ko jing wan long riu kun chomi se ko thai. Nam tam pen im yang ki bri ki ba jot baram trabi ye. Isne che kan ra dor kat ni. Habang yo te kata kan de banta ban ki chu ka yen ka chomi bar sangap yo khbo na khte ka chomi lumba shakri chomi paso trabi la wan khang ni ka po te kan ban sam khte ka chomi isne dor kara trabi nam ta ji pun khre baro yo khbo trabi mo ka khui paso trabi baila te kan ban yo ka jing ko ka jing kya kra trabi wara pedeng ki kisnam ima yang jumpang je sistem tengah ingo trabi bila perban wana ne ka po trabi dan kari rengkat ba khun ju war kat trabi isne te kan ban don kari ha bakin le phai ro nang ne te kan da bilan pesu pesan kur khu trabi ne ban ta ba ro abang yang sakri yang me lemba jing ai ki jongi isne tu kur khu kan ta ki magan long babet trabi nama tak kam ko jomi mi ka kam ko jomi kan khra te kan no we pos ko be bat terus ne te kan khoi beng tang ki beng long te kan ki ba bin nam tak kam jomi kur khu trabi di sakri baro bana sa ne ko pot na ba teng tra chung Jesus Christ ban amen. Kabli shibun ni ka choir jong ka jinseng samla jong ka balang ki bala ai ki to ka jingruai Christmas kabala long ko khubon na ka benta jongi ubleu nang kor khui phi bare ka jing shakri ka ba corridor ka jong phi ya ka kam ka jong u ni pen pauru ka jing sango ik ashes ki bala lum badi temen besan es lingdo i bala pen getang yaki chingai ngo hagani ka por pat ngan peni tho no ye i nongkren na preng jongi Reverend G.R. Mobley haka jing shishai long way ni ki pastor rangba bala i tho ba ka leng ka synod ka assembly bar hadu ka PCI I pastor Reverend G.R. Mobley idei naka Mayrang Presbytery bat ila tre ha buon ki district apo ka Mayrang Presbytery ila long secretary jong ka synod ila long u moderator jong ka synod ila long ru secretary jong ka PCI bat ila kit buon ki kam haki buon ki kerdan jong ka jing shakri ya ublay bat ngiso buram ngiyo I pastor rangba kum me ban wan ban sa ku bor Christmas happening jongi ilawan na ki por mensra ka por bam padep gani ka benta ba solo joga yeng mani ndri badang yeseng hang thia po bat mentapat bengil adap ni so kemen by pastor ila ban wan bat kan nget ka khubor ka bidon ban kren kan long ka jingker khu nam ta jongi ngim simbio I khamashwa na marba ki snem ki bam mensra pastor ila yo e jing shitom ka ba jur bat imshimla banit program de ki bon snem ajan shipo snem dan reu bleu la le plau la pan khia ye I bat ngiso komen pat ba ila le program banta shigi bon ki chaka bat ngiso komen bi ila ban don rengkat bat ngi pastor I don kerteng balang ngau I pastor ila song thai ila long retired pastor bat mentai don kerteng balang haka balang Presbyterian lum sok klur hak ba yeshong esa bat ka yeng sem ki jong I bat menta ka sngi wan bat I khon jong I pastor hi ki wan arngot nang tai na Mayrang ti ublen kor khui pi pastor pinang yo jingkot jingkhia ke jingsat jingklan pinang la ban ai ke jing shakri ya ublei hang ne ba ki bon ki benta ki ba ublei upen hiang ya phi shua bangini osngo ko khubor na ka khtin ke jong ublei ni pastori jongi ini ruai ke ni ke jing ruai ke ba sau pho ar bar hadin ke ni ke jing ruai pastor in sobha bansa shimila ke jong ka benta Met ba khoi met ba jar jar dum tiliu tiliu ka shai kedar tang hang tai ha kabaki ap yei khunlung bla sob la tap bayo thia suk kanjai bayo thia suk kanjai ka jing ruai ka ba sau pho ar
bajar-jar dom tliu-tliu kasyaiknar tang hang tai hakabaki am ya ikelung dua sobla tam layot ya sukencai balayot ya sukencai min baku min bajar-jar dom kapen kasyai par nong aplang sko angel kiriwan ki hallelujah muram you try Grace nong penim ngaka Grace nong penim laka Min baku Min bajar-jai Ten koklur Ai ching shai Miki res tanarimi Kidam king ukisim jongi Res nong pen imlaka Res nong pen imlaka Min bakut min bacai-cai klor pela ai ching shai lemban ki angel ngin yarwai hallelujah ukrim utwai Grace nong penim laka Grace nong penim laka Tôi nhớ đuổi nhà ngồi yame atrai uble jongi balkhat jongi banmani yame hakan kapor kumju bat ngap yaki kapor Christmas kabalong kadak kejing penem yangi iway pa iway kurku yok tlit batlun jong chakri jong me maka kapor kanjo Manskap dakiu tu baro kibalas persngau batchachkor sngau kejing dua jongi idami pan keteng Jesus Christ amen the pastor chairman kumyo ki tepsan ki banwan mentah Bat kiwai patru namar kedon lagi program kibalong kejing pentoy ya kerijongi kidokat kepitu palang bat ngi upai lang jong blai nadu kilong kemi long kepa bat kemju ki hab keber tengai ngo yo blai bat Arpo Lightrik jong benai Desember mencam senam kilai ong yang amat keren ha ketika balang su kemana kata bat ngengej kalong kejeng ku kebar kra yengi baro kibar ke Christmas hakas next nam area apusan
hang ni ngakwa ban puli tin nak tin ke jong blai bat kata kalong umatas kaba nungkong kat khat kaba ar pulai la tho hang ni kat khat kaba ar pulai hak pi kata katai stoti kan pun kon kan karu yau kon bat ken yakhat jaka keteng jong u Emmanuel kabalong ha kabalap batai ublay lambat ngi ngiay go ublay bagan de ketin Hebrew kebalas translate ang de Emmanuel kalong kebatnat kam sekeda kibalang kestan baper bat kinyam ke baper kidan la ke jenggar ke bat kala kabalang kestan jongi kawai ka bangile kalong ka theology dadap ka theology ya sale ya ka doktrin ka theology bat ka doktrin kumta hisutu kendik doktrin ngile hakirokom ke bapa ya ka ba la tho ha ka bible bat kumju ak jingile jungi ha ka bang senglang nuksa ha ka bible am chum tho ban tiet ba ji chisian asien tang ba ka doktrin jongi kelang dai bat tiet ba ji knang ben ustang ya ka jing seng shushu kidan kipor baki balang kipundon kam janli hakamit ba kapelpet bangin dan kam kabor bas ngobha hakabor pan baptis kesta Sunday bat kiwe ngi pendon kam dak janli kidan ni mapendon kam dak janjong kom ka Good Friday haba klat pastor ne temen besan bat kum tar ni pendong pendriam tak janjong kita ki doktrin ka bangile ya kam short shimtho kum do banle ha ka bible tika ski Christmas kalong ka jingsha bakalajia bat ya kan Christmas ngile bat ke jingle jongka kalong ba kan ke mariang pertai barkawai kamariang pertai barkawai bat ka sat het meneng sajrong ka hawau kini baro ki pedang buram ya ke jengka utra jung Yesus Kristus kumta kain nirake ke Christmas bat bun ki eki bangile ban penran buram jabulai pastor ula puli nagi komentari alapait ba ki dictionary bat ki historian jong ki tu por miswa bat hadu mentaru kita thok pikir bah kumnu ke jingi rakai Christmas bala jule bat kumnu baden bele nakapor sakapor kum Josephus historian we em snam lai pun yo hadu chis pasnam Jewish historian utho ha kita por mechwa ya ke jingjia
kumta ken uni postal mata wai kublai kesmasi peparo kabeng deh ai kublai kesmasi paro blen kukuyi preparo kena dekat Matayas balatoru hau Isaya ngalapuli Isaya ukran kumba kasnam newspa live kundai rispa prapenrio Matayas padau tho aksnam sau bisi bat kani kalong kenyjia newspa sau plesnam newspa sau plesnam kawan biang kaju kebalotho ha kipor muchwa bat mentah kumtang ken yol sngeubel pulstang mene yi Isaya kendai nriu balotho namar hangi lakayu kun layu kun hangi te ke jingstin char kalong halor ke tret peng jong u bat ken khot jaka teng jong u ubapla onong sela ublai bakrau bor ukpa bom jukut usiem jang ke jingsuk ke jing rakhe Christmas bobor habangi pet kawai ka mangile kalong ublai lembat ngi akapat ikabret basngap hai kane ke jingja kalong bakini ki rustat haki bor menshwa ban takumju ki wat benya ki syam ba kata kalong ba udan uta ubalong na kabamlong ubalong na kabamlong kani la tho hagbubun kiliang kamtam ke scientist bun ki menget ba nakaboit nakajingbolong kalong long kani kamut uta ublay kita bon kibakali habang apuli hawis unang hikai kait yang yakitses wang ublay haka kasi umut kumno ngaru ngalalungo ublay kasi umut kumno tinang tangal pchang bat pek na ke Bible bat ki dictionary kawai kabau Moses belayo ngau ya ke jing sawa bat ke jing sawa kalong ban man yalam no ya ki kun Israel nang ne na Egypt syakri kanan Moses akat kepor jong paru wang ngan lek ban ya thu yaki Israel ngan ong kerteng ayu ya me medai wei ngam tep kerteng kadu isyam la thong tu la daki keli ong ngalong ba ngalong leni balotho exodus lai do khat bakat sao ngalong ba ngalong koi pat lotho ngalong alpha bat u omega jing pen pa iwe sao bat pra nang ta la thoru bao long tin jong ublay ubdita udon samla ruspa ublalek ujisuang melong ubriu ubabaha
Jesus Christ ngin syam markas iwe kat pra wang kumno amdan babha tang uwe babha bat uta ulong ublay nama katangi sutu uta ublay ubala pelong ike baro hangni hapertai bat kumju hakisat beneng udaita obangi ngiang ublay ngala puli dictionary kikasi ka angkum nu ya ublay la thong du kamut ubala ubasnusun ubala isnei ubala kat bauman ban pen bha pen miat yau brio yau ta ngiong ublay lani u Immanuel ublay lemban ngi dan ka apostol menswa habang puli kum Saint Andrew une Saint Andrew lapa yo banjalap Shaskitia hari Rusia kama menta ki ang kari Ukraine menta kari Ukraine ten rei namar bawle yalap labarno nang tan Skitia banlek no shan Denmark lani syak Greenland uday nong kinglieng ulang parlok jong kinong kinglieng kistamla bat ki kena uni ulalek banyalap rengkat kalieng syekit jeka hadu ki weki jeksub kebanjan lam ki parlok jongu syekot Scotland Ireland kumduk Chad Wales amdai balik mau parlok jogi kilet nang tu ulang parlok hakatu kurwam yakitiki braille but tau ju apostol walaban pai biang syas kitia usiem lekat biang but lasak nar pna dongkong pong yu kikejat syajrong tang balate berkijan kikti syabdit syatiban kenang boun kam Islam kata kalong laipotrek ubanai November hakasnem nripukandai bat ke Saint Andrew Church hadu meta kekan mawe kata uni bat weipat bishop lamdaya katiopor uta Bishop Nicholas of Myra in Listia kini kilang ke parlok jongki samla berkena ni Bishop Nicholas ulah syam nongkang ya was Santa Claus ngatrai ki hap red kan ma Santa Claus uni watak Santa Claus kim nak mundur bakum nuno Henry la penriam ya hukum tu pim itu ya ndai daram kum tu berkat tu ya tambakan mau bau ne Santa Claus jukran beliau jukran beliau sisat bat kapto bat ule kajing le isnai ngani chuyi para banget Bishop Nicholas ula sya pincham chitam ben hapat Rome Theocletian hakasnam aspa proposal hadu laispa kan lai ulah klat no utaf sim Rome Henry uni kelas udang don
Hakataka dorbat ba jangka balang hanistia. Hakasnam lais ba arpusan dangdan. Dang bam chon tok benya yu. Dang ba along yu bau day unang ya ling. Patron of saint of children. Ukpa jongki kena. Batai kena spang ublay. Usiamnya unat Santa Claus. Lani ki ong mata Father Christmas. Bat upenun kam nongkong. Hakan riu trek ubenat Desember. Ublay ubam itu. Menta lapen itu daw Santa Claus. Nanya aja ke waipat ke benta ke baar. Ban Yesus lang kolong. Kakmi kakantai kan pun kon. Kaya don kejing ye penbaik ngis kisamlah ya kan baca. Kawai ke ang kejing ye penbaik engagement. Daladap kejing ya penbaik kadon sa kejing ye tektin bertrot yang. Ya penbaik chua Dap nam tang ta saya tektin. But ka assembly jungi ka ang. Ka jingya tektin ka dek kam yeng dai posta ka dai ka kambalang. Tikinu ki ba mot ban ya tho ban yak tektin ka dek kam yeng. Beralia kini kalau bendon les posto Sudan lanu temsan Sudan lang ndek kam ban pa ke balang banong kani ke balang bat kani ke balang klek tien pat yakut ya kata dan syule hak tukuram tukum taru ngisyam baka meri ru kadon kejing ya tektien kejing ya tektien kabakot baru belai. Laitu kinong talk commentary menshwa kisah don kiksiang ko between kyong kiksiang kini kiksiang kam tamare dekar kipeniak tin dang redru kana kayeng bakal kayeng bakal saya tho dian Henry ke bubum gimlek kamtam bat kata kalong kenya tu bahkan dekat yang kalong ke babah kon kene ro kalong ke babah tilaba pia ibharu kabyang kamdon kastang kama bat kini kada kain bamdon kanu ke sangkama bat kata kalong kiai bahasa mela paramaki Kidon tentang ke bangki sang salet kidon kum kita ru Henry Kameri bat ujasap ki layak tektin nganu puli ke dekat kebun bang nganu puli ke dekat kai ke bajia hakat kepor kolong ba lakum nuru kebadon kam kolong habale tektin bati jong kurem kidei ben late no hakat kesansas kebalijia kesasas kebaulat jong Cornelius jong Syria ang yakwasa kostas ang yakit breu kamtam Herod usim kiju ban lumlang kita kibri barkat kenang ban kain yaki ni buram kesansas mentah kedon kepik kabiang mensyuati hablech nong lajong lada pimde na kecunang kim ken yapi pidan do kesansas Kajia kemta biar ya kejing jia kata kepor.
Lai turu haba kajia kata kajing kajia kabukum kata kameri bat Joseph Nazaret. Kelelet Nazaret syadu Bethlehem kacnong joki dekade Bethlehem hang ni Bethlehem hang ni Nazaret angte hang ni kadon ke Jerusalem. Tenang ni kya berjahar prapu mile hatu prapu mile berlai hapo Bethlehem Bankeng kabapla kalong lapayang tu kasnong David lang ba kapoi ha kata jeka tang ba mari poi lakha panban yau Jesus Christ mdai besngo pala ye tu pi ban shai ka wei balato maltayos iwei kat pra arpo arpsan nuksa penyetok samla cibaji bat laong postar banam ya khlatshu hadu ba ke jingyap I kan nam ya kan penyak khlat epi cibaji laong cibaji kimpat ya syongkurem Henry lapun kon bisko pelai kata mentah cibaji lapan yate bat akan terkepor lapun kon Joseph ulal sengo pela hadu kata-kata baduang badai ban pelaj no ya kemeri namar ka long ka jengelaran ka bakrang tiang tau wangel career wang kumni ko Joseph ukun David wat siap tiang ban siam hame jakan Mary ke tengah jeng me nawi tai belapun nakai ilong nau mensi makoi pila ban ngej kani kawe ke theology batu ke doktrin kebekebriu menta kia keren bang kejingnya kawe kelang umat sim bakot utrei udai uni umat sim bakot hakabot bakha penlong ya kepertai umat sim uki analet dam nang tu kakendo kami lakajang kadura lakajang nang tangin cem Genesis iwe ar cem ketum banang ta susu na kan de kendo ublei wang kum nuang tu to ngnya thau yo breu hakadur jong hi kad bakom ke jing siem jong hi ban thau yaki na ka kendo Genesis iwe dekat arpun riu ter syam iktu. Insyam nak namar kata nak genek kendau lapan long yang iki beriam. Hatu in keli yau balai pun kon dang ya tektien in keli makim kiberiam akan mau tu hadam sin mencuba la berat haduriau hak senam arjalai Maria berat let's take do kaken bam yo jot yo Henry lakum nuru wahabi ban hap kendo dagabam kodokan nama nombor uem na kendo lepai biang cakendo umsim bakut udai unung pendap jaga jinglet ia tulpa jong kibarem nama kata jaki bekali uyanes nang penbaptis wangi pasri bat sadusi kumne ngat pulieka gidan uahabaram ukpa jongi naba ngawangapi ba ublei na kini ki mau
la ban penbi khun yawa Abraham Matayas lain non dekat keba kendai pimut ba Abraham dek pajong PM pimut ba uba Abraham ula don cis pas nam kerta kolok jong u ka don kendai pus nam kerta kila temen nesyo ban yakun ipuli Genesis kan nyau batkit berkat bat kata kepor ulami Ishak ukun jong kesara bat Abraham phim ngai kata labat da phim ngai ban pun khun kamiri kamot ya kata ru phim ngai nama kata ketin ke jong blai ko le thu lepa ya ki e bajia kumta ka thei sot di kan pun khun bat kan khat ya ka tang jung u ina Emmanuel u blai lem bat ngi ki para bangai beit bat kham tam kitu ki belastat lanang kepor katpoi baki beriu kila bandum dan kam khun chu kila bandon kumta kila bandon kistastive baby ai kipor ke banwan belatho Hebrew khat a do khat kabak pragong ki khun pongka ki khun ki ba klem kemi klem kpa tang ba ki don kam ke jing sumar don ke ki bosmar lada kadai da ki brio lani da ke rabat lani da ki nu keduru ki don kam ki bakum kita namnya jangai ngan lai sekebentar ke balai gijing jia pla hakapor Christmas. Kar pursan tarik Desember il tep kesngi kaba menshwa ki ang kesngi baka pertai ka biang. Ngala puli kandat science speak ba puli science leng hang ni pitep menu kesngi karet tam hakapertai. Kinong talk ang arpa tarik, deh, kahe arpa architect na arpa lagita. Teka di dia kolong ba, kini king nong room, girakhe kepangi ya ketukasngi, haba kesaret no kahe biang. Ngapai kekat utok kumne, unconquered sun. At winter solstice begins again. Kahe biang keski. I try not to menin kahe biang right. Tikini kile kumno kimani ya kaneka kajing mani jong gitnong room kolong. Ya keski jong keski. Keski jong keski. Kala redu kahe biang. Kimani yakat kesngi jong kesngi bat kani ke jingle ka don mentap pinyo ai halondon pinyo ai ketuk tebelsan bon jat ke jingle baktu tenai ngamut baktu ke jing rakhi pekan festival la benong hal apodeng jok kata ki kestan ki don jong kirman ketuk kepor ke don Kyong tung in sim no, yakan di kesngi balong no, ban pen baptis no yaka, ba kalong kesngi ka, jong kesngi kahok, kesngi ke jingsha, bat kata kalai kade ke jingsikai, yau try jong ib Jesus Christ. Ngai kenong talk bon television, gikran sibon yakin di king Kyong pen baptis no. Ka kanselan nistia
laispa arpusan kepen baptisno ya ka arpusan terek u Desember bagadei kisngi ka ya usngi jong kasngi u Jesus Christ Christmas Day kidan kibarake Christmas le dumatam kabalang Armenian barkiwei keraken rifterek kidan kibarke kan rifterek Januari kidan kibarke arpusarek bernai mi bar adu mentah kidan kibanalek mentah Henry ke eik papala kalong balapun kentang ya kene paptes kene bakalong kesngi ka jong usngi jong kesngi batni ke kesan giang usngi kesngi ka yau try jongi u Jesus Christ kalong ke jingjia ka bapala ki para banget hakesngi ka ya u Jesus Christ bikan mam manu balap nongkong kini kinang laap lang berat kini kinang laap lang berat kidan ha Bethlehem ang kumnang na silang tangba potlang bakam kata balat dan bamba biang kelek no saboy lista nok po cerum cetu tinang tu haba kidan nang tu we atli kilang berat kidan ni senang tang bagi bubun kidan cetai bat kekam jongki kelang ban besar ya kelang berat an aibam bat an bam aibam ki hadu bak nalawan pai biang homenyo March ne April lepas toba ke nyam ke jenglai syad Bethlehem hang ta kedai ke nyam ke jenglai ken wan tet belang ki beriam ki belang ki babha ki belang ki basngai ti ki beri ken tet kata ban lek kenya hak tempel hak nyam ke jenglai ki perbangai beit ki badam nata ngeni bat chaweru dan ki kesan ki bom julek jengisen matrai gedan ki bom julek jengisen Henry gedan kene ke kam joki lang ban sumar ye kelang berat dan ki doktor ang ni ki nurse danum dan kidan baik kini kim julapor ban lay Christmas lejeng seng balai gipek ya kita kipang ki bacitam dan ki polisu ki spairu kim julapor balai jeng seng i kebakabalang katulat hari namar ki para ya kari berkawai kilong kum kita keng nama kata kan kepor kawai kabadon kam kolong kajingkeli kolong ni pep jingya seng namar belai bangiri kon lang brot ni sebab datmu kadon ka jingjia bai palet yalet ma kibu kalamali bam day banyalat hama segi Christmas beraliang Henry mentai kisngi silang kenang le kispai ki hable banjada ya kebukum ketam nama kata ngasngo banang ngidan ke bentak bakrau nak bentak ke Christmas waladang nyimpoi jengesteng nak dah bom makle lakiar ngidan kikon lang berat ban ajeng kenya hakamat ublay kebentak ba arang tu kolong kadon kesit meneng hajrong kesit meneng hajrong ru kara Christmas lang bangi kayor utha nang te kiding sentiu kimersiang gisim bat ki wei ki merkrau ru kedon kebentak ki klor habneng ki don kebentar banda rakyat Christmas
Ten makatangin siyam, kaway kabadiyab kalang ba. Kini kirustat yang jauh herat. Bangin sawan yatu yame hangnu lakau stream kijo. Tang ba kolem lek. Uherat labitar. Bat ulal le ki kam baman yakaban ngisat yoi. Nak tien ke jong blay. Bat kini la yatu kedan laingut. Sangut kibal kibapoy ban yoi Jesus Christ. Laingut kilap yob Jesus Christ belakang ki ai jeng ai joki. Henry way kelam ulap hadu banda sa narpna Jesus Christ. Play Matthias apnyo san persau la tokum ni. Shisha uni ulalong ukonu blay. Lani da shisha uni ubriu ulang ubahak shisha. Ubasau la ha kasngi bayab Jesus Christ. Lesi ki kat angot batiwe kilap la kejong. Parawanget be ngilap angno. Yau Jesus Christ unang penem jonge. Ngecem kejing ya jong lenti jong kejing ya nangte na Nazaret benlai syadu Egypt benlai em na bar kejing penjap jong erat kai kebal dia kalong bakai miat lang ba kelti kiba jengai bat kabanon kejing ma kenon talk commentary apule ke dictionary nganam youtube kerteng belatu ba usai marat haba am cuman tu balakas ula pitar namar udang long usai temporary padai permanent ulang kami lenti ban lo mal permanent mau mentah kirustat yang one usai wat yau ta mut penjap no ikta yau ta yau ba kirustat ki wat ki kamenteri ki tu lai spangut la penjap hari Judea arpo lai pungot hapo Bethlehem la penjap kajing dia kalau kumnu jisu lajem u angel u ang hakijing bosniu yau justap mina koloi mlong bestang ni mina nangtei na Nazaret ka Bethlehem ka nang ni Nazaret satai hianong tu pet no Egypt pet no here Egypt bat jingjat lenti nangta ke jingjat jengti hangta po kedika hapo kari kalili duriau kali laitu ba kamit John jaka lakret u Joseph kameri bat kulong Jisu kirung no hakaw ke krem kedan gede ngajrang kedan ke krem nangta rung po ke krem ketia apo ke krem nang tiat hapo kata krem kedan gede ke semas kumtu yo indom banang tu Mario keri kibri apa kan ketap bawa sai ketap nuk tu dak ketap kumtu yo niki sipai uherat ba amdan bre bar rong apa kan krem kumta ki patno ki lajem namar kata weneng dong talk kapor election hangta hak senang Bethlehem ong Jisu la na krawang ngan bud no yame menta melalong nong yalam menta ngan bud yame Jisu ang hagen ime jong aru itu kana am tang balade kumta ang ngaruk ngalet lang bak krem
bat kata kalong la rawai ke jing rai ke rai ke mersang hai ke krem ki sembneng ke dem hasngiu jong ki dia ngakadau me mandan jakari ba man bukal kli hari siap du reap kalili to wan chado no try jisu don jaka hado no jangan yakani Clement of Alexandria Andrea hakasam chispa santo hadu aspa katsan upunisya na Alexandria nang tai nari Egypt bau din Christmas udan nam yo badan din Christmas ang ni dan gidan giberi ki ang katu kala kanla kanma kabar yang ru Yetremani uding Christmas penem jauh Jesus Christ namar bodua nang tu kani kalang kawai kebenar kamang kakemi Jesus kalai tok kana Jesus Christ bat ka jing tok kana kala jia hakat kam bon kan mam bat ka por pasana pna ang kenok tok kementri electric April snem lai pulai nong talk kementri ka ang kumta lai April lai pulai la sana pna nanta ka lakem yuk Dismas Kestas la sa sakamon bata ka por hang ni jisu kun mawang bab bau ni ubalap em yang namar katawang pechani ha kadne kasngi men long lambat nga ka paradise ko paralok be para bangai be don ki pop bahak ke jongi ladang lele bakla panma ublai ma baladaw ma hakani kelep mat bi yo ya ke jing pen em ke botamai ke jing pen em ke botamai uni ulang ublai jongi u imalbo noel ke Christmas jong Emmanuel ublai lemban ngi ule ya ke baplam nama katam hakmi kata katai soti kan pun kon bat kan khot ya ke tang jong u Emmanuel kabalong hakabala potai ublai lambat ngi ublai kuyangi kabalang hane mauro kumju yakitu gi barabangai baro ki basngau ktian jong ublai un pandemic museum jongi nang ni hado ban toy poi hakarib neng lawai amen ngi panpao ko jing songo I pastor jongi Reverend G.R. Mobley bala ai ko khubor pedeng jongi bangi duai Mobley nang kur khui pe pastor pinang yo ekamet ka phat ka bakoi ka bakhya bakhlain bat pinang la ban shakri ya u baru beliau kur khuru ingi ling bagi sembo bala pensoi pastor ngani ko khubor kan long ka jing taiman sim na ka benta jongi hakani ka sing Christmas bagi por ki bandang wan ti selit phai de basuk pastor snong ma phi badi khon bat ublei nang kur khuru ya ka yeng ka sem ka jong phi ngila poi sha ka bangin panwai no egani ka jing seng para bangin be i pen pau ka jing songo ya baro ki blai don benta ka ni ka jing seng inong ishim benta I organist Mr. Phil Bonwell nong sit nong elam jing ruai Mr. Bayar lang wajri parlok samla ki bapai ki sound ki jing ring dung rapo ka video nagabenta ka YouTube at kibai to blame kur khu kar hai tishikan ting nan ongru ikini ki parlok samla ki le shong met nemen met ban pen kre pen krum pen internet ikani ka yeng mane jongi pi ai ka jing shikri ka corridor ka jong pi oblay nagabenta ka kam ka jong o ngine pen waino ikani ka jing seng ka jongi ngine ruai ka jing ruai ka ba lai pho pra Barhadin gani ke jingruai sa sisien nga kerpadi pastor jongi Reverend G.R. Mobley ba in sngob haban sa pelat yengi daga jingker kupen wai. Jisu nang penim wan seperti ka sem kulai ban sya iben o kabapala long buram yublay buat yanga ke jingruai ka balai popra.
imbuhan seperti kasem kulai bansa ibenei o kabapela burung you play buat yanga buat yanga buat yanga oh kabapela burung you play buat yanga Jisunong pen halor tingna pan pen reusilka kuna o kabapela ba ule kumta namar jonga namar jonga namar jonga oh kabapela ule kumta namar jonga Jisunong pen kumamen hendai habangaya sakmanala utwai lem tadwat royanga lajngai ukot yanga ukot yanga ukot yanga lem tadwat ukro yanga lajngai ukot yanga Jisunong pen na pengun wanyang or kinang janjing gulat kinang tiang o ngan sayo ina pengun yarbyang namar jonga namar jonga namar jonga oh ngan sayo ina pengun yarbyang namar jonga Kajing ai ujisu kres utrai kajing i ublei wakpa bar kajing slok musim khod kinelai ke belang ublei jong ibe maharo ulang ublei jong iru hakan kajing ke kepang bat baro jakri ujisu kres mentadu ala kata amen.